Kubelai pi baro. Mana bemkwa ek loyeng longsem kabadab na kajing kemen. Kabalait ni kikendrum keram jong kajing per jing mut. Shikmesh kpa, shikon shikti bakum ta terter. Jan man kayeng kristan jong imenta kadab na kajing yapat yapra. Kajing telur kajing ngej. Kayeng bombot pembek kikimiki kpa. Kikon kikti kisakama. Badbon ba kajing kemengishem hakalong yeng longsem. Kalong yeng longsem kam day kajing lek khiu jaka jiki kena arit. Neng basilong hi man hi tang hakashi klip mat. Kalong yeng longsem kadai kabak kerpang. Bad pelong kalong yeng longsem day banda plan bha. Mana bantai building kamna plan bha kas dang kakut. Kaspa ka po ban pelut berkumta terter. Kumbalong mentahi bon kilong yeng longsem kestan jongi kibasulong la kalong klem no rim hai ruem. Berkum kita kilong yeng longsem kin klemshen. Baladakim kelem shenru ken sedap tang daging jin jar sudah. Namar kata kalong yeng longsem ke bakumno pikwa bantai. Bantai kalong yeng longsem kalong tik kumbatai ke yeng building. Henry don bon kijing plan kijing perkrek ban seng yaka ha kan nong rim ke baskem. Te kumno ban sedang berkai ke nong rim bantai. Sedang ni kalong yeng longsem jumpi ha mau siang. Utaw mau siang udeo Jesu Kris. Kasam khat pra ar kaong. Ko try, ko jingklan jonga. Mau siang jonga, kakut jonga. Unong pelayim jonga. Kaktin jong blay kaong biang. Namar kata. Jar basngap kaktin jonga berbale eki. Ulong kumu breu basian. Ubalatay kayeng haloro mau siang. Teo slap ulahap. Kiwa kila silay, bakal kala be bakal pasut ya kata kayeng. Henry kamshem kilem. Namar latay ka halor mosiang. Matthews nyaw arposaw. Ang pagkut tangkumta. Kayeng kampat long ayay tang dakinong rim berkipaya. Don kamru ban kenro ya kayeng. Ban kenro ya kalong yeng longsem jongi. Ujisu udah maudong. Ubangi hap ban sedang. Kasiti jong Petrus kalong kabar khot kabahan reu kaong. Hakmi ngabo umau hasion. Umau dong bakan sai bakar dor. Jar baban shet ikajinget hau un om sya pendrem. Habsnai kano kan ro yeng dak mau it bar ki mau blok. Ki mau dong kilong kabadon kam tam. Nagawe ka kendong syakawe ka kendong labo ya ki mau dong. Ya kini ki mau dong la thau sawar bha. Bakin bait lain bha thik. Bakinum no asyaden ne syakamat. Anda bala deble kumta. Iki mau bana pedeng pat ki syubo da peniat kesai. Lang ba kini ki mau dong. Ado ba kendro ka yeng bet syriak. Kumjuru. Kalong yeng longsem jongi ladau Jesu de kajing sedang jong kajishna jongi ya kalong yeng longsem. Kan kelemshen kalong yeng longsem. Tangi ki yeng jan maki yeng dara. Bom ju penun kam foundation ne kendro. Namar kilog tang ki yeng shong re tingen patang sipor. Te kajing samla jong pi bat u ne kasamla. Kadai kajing sedang jong pi ban seng kalong yeng longsem bajanai anda pilaya tho. Henry mana ban shuwa samla klem de perkat ban wan seden. Lai tang ki reu dakat, ki reu kwa lek snubha, bar ki reu kwal mentoy ki balek kumta. Kumjuru lada u Jesu don kajing samla jong pi bat u ne ka ba jong pi. Kalong yeng longsem ga bapin seng kanom ne. Henry habaki samla kaya syo jing iwe pat kim mau blay kim mau kme kim mau pasyo. Namar kisgo ba syo palat kajing iwe pat. Ha kajing sisya kajing bisisya kasdang hadin balay syong. Barhabas no to iwe pat. Banekar syanru hakakya kasyon. Ketu kajing bedang don hakapor bedang yelang kadai tang kajing snow ne ka feelings. Bakajing snow ka wan makaja. Bakakela nakapor siya kapor. Te namar kata lada ne kasamla kim long baklan kajing ngej. Kim julat mas, kim julat pla, kim julat priang communion bakhot. Kim julat na kabata kabalang. Kinamla ban seng kalong yeng long sem jungki kabasuk bar kabakamen. Kabdab kajing la siya la yisgi indak layo abreu. Indak layo ko ni oktiru. Kikon ki chuper ki jingai kristan juki namar bakajing te jungki kam don nong rem kabaskem. Bakum kine ki samla ki bam ju perwai ki jingai jungki kin syukem kelumar
kat iki tu betre ki bamon ki klem perkat laki de ki babhani ki basneu ki bre na gaju kan niem ne ya pher ki bran burom ne em kumta ter karti dustur jogi kelong ba pher bha kham tam e ka shong kha shong man ki kin the shin rang anda kile menjuri wei pat ki shu shong lok wala kalong ba pedang haka im lang sa lang Henry kam de pa ka jingete kabala pergetang daw Jesu lang ba kabalang Om tangkumta don pagi ba shu shong sa klem pen bet shu lengai hala ka perthai klem perkhat e jing im sem jong kiru kabukum kan ne kalong yung long sem pitharai ki khon kin he kin san kumno lada kisan teli ki sakramen la pergetang e phi daw Jesu Christ lang ba kabalang tibalai ya sakramen jong jing teu kurim pikan tanya balai ru lada phi la ya hap phim sem thrang mar pergetang no e ka kabalang Umau yang bagi nong te kila kentai ukelalong umau dong Lukas arpau kanyo Lapi te kelong yang long sem jong pi klem u Jesu pilong kumu breu babej ubataya ka halor usiap te uslap uhap kiwa kislay kil kin sapasut ya kata kayeng bagan sa klem bagan sa jot thiaw Matthews nyaw arpun reu pikwa bantay kelong yang long sem jong pi Henry piklen no pat Tapi day ban bo e maudong ubas kem ubabej ubom no sa den ne sa kamat utaw de Jesu Christ ngalay kendo e bon ki para bangi jungi ki balangat hakum kane ka apot nagbenta jugi te ngamla berbatay syo na marba bon naki kim barkhen ko re jinget jungi how Jesu barba dakamon jongki kim don satya Henry nagbenta ki khon kikti ngakwa ban ong ba Ki khon kiti jong kalong yeng long sem jong ki dei ban penhe pensan janai ha jingai Kristan dei nado bakidang rit bagi jingai Kristan kadai ban sedang so thet haki kadai ban tip jing duai ka baga balang kahikai bat ban kentu yaki ban e ya jing duai ya ka mas bakhot bat ban lek tista sya ka jing hikai niam lem gumta ki khon kiti ru kin sa kamalut Kasi ti jong Paulus hai Kristan hai Ephesus kalnang kaban reu khor ka basaw ka ong phi ki kemi ki pa to pensan penrang ba ela ki khon da ka jing hikai ba ka jing betha ka bai dei ba utrai ka jing kli jong ngapat kalong hato kano tli na kilong yeng long sem jong yi ki ba jingai na ka balang ki bampat pen bet bar ki kemi ki pa kim im rublesho ba ki khon ki ti jong ki pat kinlong ki batip sngi ki baru blay barki balej ka mas man kapor nyarba bandon kum kata namar ka nuksa barka kam ki keme ki pa ka kan kham jam maria kiten jongki nakhanna ki khonte na kham suk Henry nda kila samlapat omla ba khle ishu lada ka jing pa jing pra jong long yeng long sem jong phi kadai namar ba yaw Jesu ki pelong kan rat jongka Hato kalong yeng long sem jong khon jong phi la shai la hisngi kan shubha hi la da phim pen so tho yaki yak jinglong kan ra jong Jesu ha ka jing im jong ki kasam hispa ar phanyo kan khor bading kong ka ong kumne lam daw trau tay ka yeng ki trei leno ai ki batay ka te wonam ong lay ngan im bay kumne kumbanga ju im Henry ki khon ki ti jong ngapat ngan prashan bagan tu yaki bakin im hok bakin e yaw blay Kasam sispa lai kadkhot bakhanyo khat phra ka ong Henry ki jing e ju try ka ne junam hakito ki bating burom yu bar ka hok jung u hado ki khon jung ki hakito ki barakhe ki kam jung u ki bakan ma ban sumar ki hukum jung u te menta phang ka nong rim bar ka kan ro jung ka long yeng long sem ngala batai happy bar menta sa stang ka tnum jung ka yeng bangani tho epi Ketunum kelong bekerpang tam namar ka ajing dayangi nauslap nakal ban bon kijing ma habatay kalong yeng long sem ketunum jongi dayu blay bolong unong da nong sumar kasam sispa arpwe ka ong utray usumar sukher badu dayapi badu try haka ka mon jong pi kasgi kanam sho epi mensngi lemne ubnai man med Utray usmare pi na kajing ma baro unri ya kajing im jong pi te
Nado bapitay ka long yeng long sem jong pi ngilayo iba u Jisu ulong mau siang u mau dong katnom jong ka long yeng long sem jong pi klem u Jisu anam long ai namar kata ka long yeng long sem kam day ka jingle kheu jakai ki khenarit pide bana shimti yaka kum kirang ba ka bayar ka jingmut chi perkhat leng ba ka jing pniyat u Jisu habau Jisu ulong ka tunu miyeng jong ni ka jing e ki di bantap ika yeng ka sem jong ni kada ka jing e hapdeng ukpa ba ka me pagi khori ki tiru kumjo ki kinte ki di ban burong mi la ki tengah kum yau trai badu tengah ulong ukhle jong ka tengah jong u korang ba tu e ila ki tengah kumbau Chris u e ka balang badu la IT la ni na ka banta jong ka Ephesus kalnong ka basan ga khot arpo ar hado arpo san Pigi kon toko ngo ila ki kame ki pa hau trai namar kane kalong ka badai ban le to burom ilo pa ba la ka kame kalong ka hukum ka banengkong ka badonar tar ka jingkular pindup manbha pindup imslem ha ka perthei Ephesus hendriu iwe hadu lai teng kan tu ya phi ko men ko para tu ile bala ban im hau trai na ba hau trai ka jing i ka don bar ka jing kemen kan sensyar ha ka yeng ka sem jong phi to im sngi dak wa duai lang si yeng si sem na ba ka jing duai ka dai ka yeng ka sem na baro ka jing sneu jing ka perthei wala ka yeng ka sem kristan jing i ka babiang ha baro kiliang henry lada kimia duai lang kimi pleu jing mut lang kin ha ka jo ka jing janjar bar ka jing e ha ba ani lai ngut ke don lang ha ka teng jonga nga don rengkat bar ki ong Jisu Matthews kalpra arpo ha ka bakhat do e ka long yeng long sem ka de ka balang barit ong po benedict bakhandriu ban mano balasangi ka balang udai u Jisu Kris ban mau udai mau nongrim ban mau udai khle namar kata ka balang barit jong Jisu ka de banile kat bala ban im hok im sot ban pelong yau Jisu ukhle do om tangkumta ka yeng kasem ka bade ka balang barit ka de ban penyeso tilitelan bar ka balang ka bahe lengba ka jing e wei pat da pan he pan sani khoni kiti ha jing kristan da ka ba ya shimbenta lang ha ka sakamen jong ka balang bat ban ya krisya ni ka balang met bat men sim ka yeng kasem kristan ka ba riublay an miru ki breu ki baru blay ki banang bastad ki batip brom tip akor bat ba krisya ni ka balang met bat men sim ki khon ki tiru kin e bakin ting brom ila ki kpa ba ki kemi lada phi kwa ba ka yeng kasem jong phi ka long ka badap da ka jing e ka jing kemen ka jing subha to tayaka halor o mau siang batu kan royaka da o mau dong batu tap no beka da ka jing e ka badai u Jisu Kris lada phi pla da krem myang shentur jong phi bau Jisu ulong utrai balada phi ngej ha ka dono jong phi bau blei la pan mi pat ya u na ka jing yap phin lai im ong Paulus bakhoi ha si thi jong u sa ki Roman kalnang ba shpho de khot ka ba khandai ani ro Jisu Kris jinom na jinom amen